Naka jingle lailan bat lemon jong ki nongnya kali hasilenter jong ki surok la kade hagi surok ba ne ki surok ret da ka banyak kali hapadeng ka di ka bam ka bailam sia ka jingmi ki jingja ki basngsi habun ki benta ban habun ki wan bat la banong ha ka surok ba ka babha ki babun ki nongnya kali ki badan hapadeng ka di ka bam ki jupen herstet yik kali ka bakinya namar ka jingshong shit kian kene ke penlong ya ki bor pulit ke nongpo police station ban trishitom nagapor sa kapor ban te la kaming ni jingle lailan ki nongnya kali khamtam ha kapor manmet ban nya kali hapadang kadi ke bam ha ka sing sajan jong tayo balala ha kapor mansngi bat kum juru ha kapor manmet bat kum juru ha ka sing ke babot kata ha ka sing utrai ki pulit peniai kali ha ka jingelam jong DSP traffic urubul ali rengkat ke kenhun ki la penlong ya ka jingtalasi ye ki kali ki bayat ki bayang ha surok ba ha ki banta ka than nongpo Hakene ke jing talasi jong ki pulit layo aban bat ye ki babun ba ki pai ba nong let nong wan ki banyak kali hapadeng kedi ke bam bat ladan ye ki de ke kuna kat kum ke jing pen khenyan jong ki habakinya kali kene ke kuna kalakot da ki lak tengka haga sing sajan ha ka porman singi ki pulit ki layo lum ye ke kuna ka basilak lai pulai hajar tengka bat ha ka mit jong ke ju hi ke singi ki pulit ki layo lum ye ke kuna ka basilak henru pau hajar tengka haga singi utrai pat ha ka porman singi ki pulit ke riboy ki la beteng ye gini ke jing talasi ye ki pai ba nong let nong wan bat labru ye ki bubun ki papen khenyan bat nagate ke jing pen khenyan jong ki pai ba ki bor pulit ki la dan de ke kuna bat ki la yo ban lum ye ke kuna ka ba pra pu pra hajar tengka shushu la ruban kedau ba hakamit jong gani ke sniu try na ke jingnya pen herstet jong ka wei kali truck ka badan new registration number ML not san L sau lai henry pra kabalanya apen stet bha dau Anil Dorji upaladan hapadeng ke jing dikian kabadang wan pai na shilong ban hiar sikitan nongpo kalej ban kiu yau divider ka surok ba bat jam siliang ka surok bat lej sanga ya ka weipat ke kali kabadi ke kali sarkar kabayat na ka weipat kaliang kabadang kiu shilong kabadan new registration number ML not UA new sau sansan baragane ke jingja arngut gila klat hasan bat wei ulaman saujur halor kine ki belajar na kapor sa kapor ki pulit ki jupan long ya ka jing talasi ka man kapor hasurok ba na ki jingja jong ki jing men saujur bat ki jing yap ha ki jing yat khu kali kan long kan nuksa ya ki wipat ki bdang yolat ban yat ban yang bakin pikir yala karukomnya kali ya ngela jangan this time kan ke Carnival Fest ke Bahenrio ha umsning Laisni lenter Kendai Shipo bat Katway dari Kurisau Arhajar Arbusan Hamadan Umsning Town Dorbar Labu ujing temu baka pisah ke bami onirap siya ke school Umsning Town Dorbar Secondary School Nalor ke bam gedi ke ba on penbang pensinyam Kindon ke jing penbernya na ki nongrawai bapau ke jela Ke hausi bumper ke lucky draw bat kiwai Wan sepi, wan ma abahi, kata masaste, tambah yarap ia ke school se. Nagbentai ke jingtip ki babanya, pun hagi number, Henry not, kendai, arnyo, lainyo ar, lani, pranyo, non Henry sau, Henry nyo. Pidon kam nong shondur ne nong ringdur haki jing kawai jongpi, ne ki jing kendu sa kan mau jongpi, pun syangi, ngin penle mangi kat kum ke jingkwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmir pranyo lai ariwei sau iwei pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector na kebentai ki awareness program jongpi pun sengi ni ai wai shapi pranyo lai iwei kendai hendru iwei arnyo lai